in sedang no ia kajing syagri ublay hakan kapor nangkong ngi khot sobha pi ki parawngej bat ki parlok ki balaban yo bat yo sngow ia kane ka program la penbe ta balang langba kane ka YouTube channel ngej ba lamba ki to ki program bangla yo kalong ka jingker khu ka bakraw na ka menta ki parawngej na ka menta juga balang ngai hublay pi baro haga kerteng ka ba bar ka ba donbor jong try jongi u Jesus Christ kaktin ublay kong ali tunginya mani bat dem ngon tunginya madem kho siu hakma utrai nong thau jongi nabaw long ublay jongi bagilo ki brew ka chaka plang jong u bat ki lang brod kakti jong u ngin meteng ya kajing syakri ta kajing ruai ka ba arspa khandai puar na ka ba khamrim ba lai puar na ka ba thamai haba try ki kam jong me nga perkhat kan no nga dap da jing lengo ba kraw na ki klor nga sngow jing riu perthat kaleng sau dong ka bor jong me ka pau paragit khot lambat ka cross ka jing ruai ka ba arspa khandai puar Haba atrai ki kam jong minga perkan kan no ngadam da jing lingo ba kraw nga iki klor nga sngow jing riu upertan keleng sau dong cả bor jong me ka pao men sim jong nga to ya ro ya u trai me long ba krao me long ba krao men sim jong nga to ya ro ya u trai me long ba crow, me long ba crow, haba ngayan, ling ba ki lau ba lau san, nga sngow jing pa, sngow tiang ki sim hu ding, na kliar ulom, nga iki teki madan nga sngow ruki jing beler baso sing men sim jong nga to ya ro ya u try me long ba crow me long ba crow men sim jong nga to ya ro ya u try me long ba crow me long ba crow ha ba u blay lu khôn bên nốt ban pa ca ne ban chem phang lôn ngam la men ta ha ca ding na jing ken ca jong nga u ba u sha u yam ban pelat par ya nga men sim jong nga to ya ro ya u try me long ba crow me long ba crow men sim jong nga to ya ro ya u try me long ba crow me long ba crow anda u try on one hap deng jing ri sa ban let cha yin nang ne ya nga on shao ya u ka ngo ka ya ro kan yai sa wa
ngăn bên na ru bu blei u long ba krao mình xiêm trong ngã to ya ro ya u trai mê long ba krao mê long ba krao mình xiêm trong ngã to ya ro ya u trai mê long ba krao mê long ba krao Hashua bagin lech hakmat jong blay hake jiduai ngan pule yaki ardli ki bentan ga ktien ga jong blay ya ka bagin la ban shem kat kum ka sam ka jong David ka lanong ka ba fra ka khot lai hadu ka ba fra bat kum juru na ka city opsol Paul shiki kolosai ka lanong ka ban kong ka khot khan riu khat nyau Dongin siya skor ka ktien ka jong blay. Habang aprkat yaki beneng jong me, ka kam ki senriat ti jong me, ubnai bagi klor ki ba melabo, ubriu ulong ayu ba bikin mau ya u. Baru khon ubriu ba mewan kami ya u. Naba me pelong yu tang kendiat kampo ba ne blay. Bad melapen phong pan siat yu ka buram, bad ka jing pendon buram. Mela pelong yu ban yo ka jing sin syar halor ki jing le ki kti jong me mela bu ki baro hakmat ki slajat jong u iki langbrot bade ki masi baro bade ki mrat klauru ki simreng bat ki dok kha ka duriau iki ru bayaj hakelenti ka duriau naba ha u la thau iki baro haki beneng bari kendo ki ki bala ban yo i bar ki ki bom la ban yo i la ki khet la ni ki hima la ni ki jingsin shar la ni ki bor ki baro ke la thau da u bad ya u bad la lo man shwa ki baro bad ha u ki baro ki yai ne lang doble kerkhu ye wa puli bar ka sha skor ka ktien ka jong blay ini le akbar jong blay ha ke jing duai a try ublay buk pa jongi ubahabneng hagane ga no phais ngi wan ha jan jome ublay bante yakane ga duan yo ga jing shakri jongi nengkong ublay ngi aingo emetry nama ki jing i ba ki jongme ba ki jalam ki bastad ki jongme ya ka jing em ka jongi ko man ka sngi i aingo try ba ka ne ka por kom ki khon ki jong ka balang ka jome i yo oblay bane shakri yame oblay ha ki yeng ha ki sem jongi bat ban yo sngo i ka khubor langba jong ka program ya ka pen be lamba ki ki kor ki bor jo ka ka juk ka benta ni aingo me oblay ba wa da preng jong ki ne ki jing ki bung ya kendu ha ki ne ki sngi ki la leit no andrei try mem shela ino engi ki khun ki chong me mela karshan boring im lab tiningi bangala balong kum ni ke banglong wada preng jong ki ne ki ching ki ba bon sertap au blay ha ki ne ki sngi ki la leit no badharu ka ne ka clip mat ka banta ngiyo i try ki ki ber saudong jongi ki bolong ka jing ka jing em ka jongi kat hadu la plong i try bangim la ban rung se ka yeng ka jong me idan ap deng jing ki jing bagi ta gilong nam namar ki ne ki jing pang ya ka bang i try ka don na ka perthai ka na ka ri ka jongi ru kum jo au blay mi i shibon nagini Reu berana kana percaya keladuan mat iki jingpang lumba jong kani knyang jingpang bad au blay keladuan ru keladu no yaki ba ki ba thon ki jong ki kum ta trai ha ka kum kane ka por ngiwan bu akhmat jome au blay yaki jing khot karpat ka jong i trai jisu de isnai bani rablem
Mamen pen khia mame atra de ti blai ke chome naga banta jong ki toki bodana preng jong ki jingpang ki jing sitom trying do I root to pentengen lemma meken rad iki ba yeng ki ba sem ki ba et ki ba thon jong ki to baro atrai ki bla do no ya ki ba et ki jong ki au blai ngi do I to isnei ba long ka mon ka jong me to ya rap lem try ba men weng no e ka jingpang ka bodon ka ka perthei bang ngi scam nama melong blai jong i melawan le kita bang IT tang biken rad ba men le nak jing im ka jong i ka perthei try ba it ba isnei e haba kom ka poru i wan ban khol kar pat atrai ye ga rap ye ga lam ki jome naga banta ki to ki wadon aki banta ba fer jong ga jing shakri ki jong ki naga banta ban rap ye ki to ki breu ki ban pleng jong ki jing pang ki jing sitom ki doctor ki nurse ki police ki wei ki badan ka banta ka ba khrau naga banta ban ya da ye ki wei pat chi sunga do wai to isnai ai ba ka tiblei ke jome au blei kan da kan keri ki kan palai ki ne ki ki ba sneu baro ba lamba jong ka jing shakri jong ki an lawan ai ba bhatam naga banta ban kam ye ka jing rap ke jong ki chi su ba e cha ka por ni wa au blei ban bu akhmat chome ye ki jing khot karpat naga banta la ka jong ka balang ki khon ki parawange jong i ba po la ka balang try to isnei bandarang kat lem but ki au blei kham tam ki to bra preng jong ki jingpang ki jing sitom ki bra na preng jong ki ji le jong ka jing em ka jong ki jing jar ki jing khuslai au blei ka duai to isnei to kner mo me au blei ka ti blei ka jong me ba men serpai lem mi ki to ki ba dan preng ki jingpang ki sitom bagi laban light no na kita ki jingpang baro hoi try to dorang kat lem ma ki to bra preng ki jing ngau si ki udah berdeng jong ki jenjar ki jong khuslai jong ki tolong me atrai senda jong ki yarap berkesan boleh miki hagi por baro atrai ngi do wairu naga benta ki to ki nong sensyar jong ki ri ka perthai hoi ki khle jong ki jong ki ri bat kum ju ru hagi chaka hagi snong hagi thau ki jong i to is name an ai ki jing start ki jing shampang kumno beglawan peniat bej ki baro na ka banta ka jing bej jong ka jing sensyar ka khadar haki ri ki ba pher jisu ngi duai do pelat ngi na ki basneu baro na bangi pane ne ka teng trai no peniu Jesus Christ amen mentangin poi pada ka banta ban yo sngo ye ka jing ruai kerpang nai mes e langsti te kerpat i ban shim ye ka benta Darkness tries to follow me. Who makes the air
ngai khublei yai miss elangsti ibal ai ka ga khubor lamba ke jing ruai jung I kalau khubor ke bia dei lama ka ga sngi doblei kerkhu ye phi ma phinang lawan ai ke jing shakri jung phi lama ke sur jing ruai na ka ban ta ban tun burom ye ke kerteng ke jong blei mentang ni poino ha ka wei pat ka banta jong ka jing shakri ke jong yu blei bar kata kalong ban yu snow ya khubor ke ktien ke jong blei Andre shiwa bagin poi ke khubor hagani ka por nga don khendiat ban ong na ka banta jong phi ki parabangej jong ka balang kum ka balang ipen pau ye ka jing sngongu ya phi baro ki parabangej ki bole kershan ya ka balang longba ki jing duwai ki jong phi ha ki yeng ki sem bat ki jing ai ki jong phi yak bela pen poi sha ka balang ka long shisha ka jing kerkhu ya ka balang bagi lang la ban yai beteng ya ka jing tei ka yeng ka jong trai to ublei un kerkhu ya phi shimet ya ki yeng ki sem ki jong phi ha ki sngi ba ki por baro kani ka sngi utrai ka banengkong jong ubnai jeliu la jurakhi man ka snem da ki balang baro ki badon hapo ka KJP assembly kum ka environment Sunday ka sngi ka bakerpang ban kenmau ye ki saudong saukun lambar ki jingthau baro ki badon haka ya ki bau blei ula ai manau snem ki ri ka perthai ru ki yus rakhe ya ka santrik jong nai jeliu kum ka wall environment day ban pen kan mau ya ki nong song ka perthai ya ka jing kodor jong ka mariang bat ki ki badon haka habarakhi ya ka wall environment day la jubu ya ki team lani ka topic bande kren bande perkhat balong ki jing hikai bar ki jing penken mau ki nong snong yung ka perthai na ka benta jong ka snam arajar arfo la bu ya ka phang preng bande kren ba ka ta kalong celebrate biodiversity ka jing kan mau kerpang lane ka jing sumar kerpang ya ka jing thau badon jing ya ka blei ulabu hakan ka saportai kalong ka subject ka ba dei evne kren ban yo haru katno ka jing sha panjulor jong kini ki jing thau ya ka blei ulabu hakan ka portai ka environment Sunday mendaga snam Blessing 11 ong kalongas environment Sunday ka ba compare how ya nujor bat ki way pat ki stem namar hakini ki khindiat sngi kala leitna haki yeng haki sem jongi ngile kren tang shaphang ki ki bodon ka ni dei lambat kamariang manlaga sngi ngi kren shaphang to virus corona ngia kren shaphang kita ki poch ki penjulor ki jingthung ki jingtap ya kren ru shaphang ki eryong ki badon hakeleng ki jaka jong ka perthai kum ha kana ga sngi kabalang ka sngi kabang ya kren kerpang shaphang ka mariang bagi jingthau ki badon haka ka bentan ka ktien ka jong blei kabang kwa ban bu har ka por kum ka nongrim yabangin perkhat lang kalong na ka kitab Genesis kalanong ka ba ar kadkhot ka ba khat san togin sha skor ye tien ki jong blei bad utrai ubo blei ula shim yu to breu bad ula bo ye u ka kper eden ya ka ban trei bad ban sumar ya ka
ka subjek pedeng ka bang kwa ban bu ka ne ka por ka long u blei ula bu yo bre ban long u nong ri bo nong sumar ya ka ne ka perthai habangi phai shaga history jong ka jing pelong ya ka perthai ka bakat kum ka kitab Genesis ka lanong ka waneng kong ngiyo i bo blei ha ka jing start ba mayan jong u ula pelong ya ka ne ka perthai bar ki e saudong jong ka kat kum ka plan jong u hi ka ktien ka jong blei ge tho ba bo blei pelong ya ka ne ka perthai ka long ka klam dur klam dar kum tau blei u idon kam ban penuan dur ya ka perthai kai gi siam ha ka ne ka lanong ka baneng kong jo kitab Genesis ong ka ktien ka jong blei ha ka khot ka basau baga sngi ka baneng kong u blei ula hukum ya ka jing syai bakan long ha ka perthai bat ka long bat ka ni ka jing syai ong ka ktien jong blei kala penya khlat na ka badum kata kalong ka jing pelong ka baneng kong ka bo blei ula pelong ban penuan dur ya ka perthai ka bo lashna hagas ngi ka ba ar u blei pat pelong ka suimdeng ya ka belawan siam ka khot nri du pra kawan penya khlat ya ka bat bo ya ki haki art li ki jaka kamor ka we ka bantai jo ka ki duriau bat ka we pat haki lo hagas ngi ka balai u blei ula pelong ya ka rengkau kat kum ki khot khandai du khat lai balai tho hagi ni ki khot ba ka ta khando an mi ki jing thong ki jing tep shu hagas ngi ka basau u blei ula thau ki met beneng ye thu ka khot khat sau du khat khandai ki ba kan thop ya ka sngi u bnai ki khlor ba ki we pat ki met beneng ki ba ai jing shai bar ki ai ki ni rap ya ka ne ka perthai ka bang im hagas ngi ka basan u blei ula thau pat ya ki mrat ki ba em ha ki ba em ha rengkau ki ba em ha sun bat ula kerkhu ya ki ba ki nang roi habau blei ula dep thau ki ne baro hagas ngi ka ban riu u blei du i ba kalong ka ba dan kam ban don no unong pej unong sumar ya ki ne ki jing thau ya ki bula thau kom ta ha ka khot ka ba ar hun riu le tho ingi blei lo ong to gi nya thau yu briu ha ka dur jong hi u ban san shar halor ki jing thau ka perthai baro kom ta blei ula shim kat tu ka ne ka domet na ka khando bola thau yu briu na ka hin reu nu briu ong ka tien ka jong blei ulong bom dan jing yam kom ta lo persat ya ka jing persat ba ai min si ma ki thlu khmot jong u bok la long u jing thau ba im paru blei ul ai kerteng yu u adam ka tien ka jong blei ki thu shu bahau blei la thau yu nu briu ba neng kong ula bu ya u hakata ka kper ka jong u ke eden ya ka ba un trei un sumareka par hakata ka kper ong ki jing thok ka tien ka jong blei ki don shibun ki jing thong ki jing tap yo pen mi e ki so ki ba bharangkat ba ki jing thau ba im ki sim ki do ki mrat ki mreng bar kum ta ter naru ki barit tam hadu ki bakrau tam bad hakan ka peru ladon ka watu ka batu ban ai ya ka dei hakawa kum ka ka per bau blei ula bu yo to briu banengkong bat kad bagi sngi ki nang yat ka per ka nang yar habaro jong ka perthai bat kum ta habau blei ula bu yo briu ban sansyar ula boru berkata ke hukum bagi ta ke bahyar pateng na to briu kini ban sansyar kini ban sansyar ban sumar ya kata ka per ke jong u hang ding yo i bo blei ula ai ho briu ya ka ikhtiar ula bensyad ho briu ya ka ikhtiar
ban long unong pej unong khmi bo unong sumar ya ka ne ka kper jung ka perthai baro ka wei lese bo na preng jongi yim juperkhat ya ka ne ka phang bo bleu ahengi ya ka ikhtiar balo unong sinshar ban long unong sumar ya ka ne ka perthai habangi phai ka ktien ka jong blei kumto kumbang lapen sko men ne hakat khot ka ba arpun riu ublei ong tong ini thau yo breu hakat dor jong hi karba kum ka je stream jong hi ban kin sanshar halor ki dokha ka duriao bad halor ki simreng bad halor ki kinja marat bad halor ka perthai baro bad halor ki ki kinja par baro shuru ka ktien ka jong blei hakat khot khat lenong ka beneng ko Genesis khot khat khandai arpho ke ya thu hangi bo blei hawala pendep ya ka jing pelong ya ka gamariang ka ba ule I ba kalong ka bhae ula krenshai bo to breu yo bo la sna unong unong pej unong khmi ya ka bad ukwa bo nu breu yo bo la bo ha ka perthai pateng la pateng unlong bakit khle ya kita ki saudong saukun jongka bari kita ki jingthau ki badon hakane ka perthai ka ktien ke jong blei ke thu bagi an ki jong Moses ki khang persya ya ka jing pensitom lane ke jing le ben ya ki da ya ka no ka bom dei ya ki jingthau ke jong blei klabolo ki mrat ki mreng ki jingri ki jingdo bat ki wei haga kitab Exodus lanong arfulait khot ka basau an ju Moses ka ong lada men syam yo masidap lani ya kata ya ka kada unong syun jong me baka ya sakama da shisha menda walampat ya ka hau kini ki kentien ki pen I bau blei ukang persya ban pen shitom lani ban leben ya ki jing thau ki jong blei wala ki dei ki jong nong syun ujong briu haga kitab Deuteronomy glenong ka basan ka khot ka baka sau Moses ulabu ya ka an ka bakang persya ki khon Israel ban pen shitom ya ki no ki jingri tien ka jong blei ka ong Henry sngi men le ka kam jong me baraga sngi ka ba hinyo men shong sngi bo masi jong me pa kada jong me kinyo shong thaj kini pen I ya ka jing long ka jong blei bo kwa bo briu un le ben iki jing thau jong u shu ro ha ka kitab Deuteronomy lenong ka ba arfu ar ka khot ban riu u blei ula khang Moses ula khang persya iki khon Israel bolo ma hami ki ba kim le ban penjat ya kino ke dan jing yam mi ko blei ula shna bolo bu ha ka perthai ka khot ka ban riu ko ong lada ka skum sim ke jia badon khmat jome hakalanti hauding ne hatbian laki long ki khun sim ne ki peleng badwa ka kemi kadang shongdem halor kita ki khun ne halor ki peleng me wat shim ken ya kata ka kemi lani kita ki khun kilong ki kentin ki bashai yak bo blei ukwa yangi ki breu bagilong ki pikir ban leben banam leben ya ki jing thau ki jong blei ka testament ka bathma ki thuru yangi bau try jungi Jesus Christ Ukraine shapang ki jing thau kum ki sim ki do ba ki wei kumno bangin sumar kumno bangin rap ki bangin penjot ki what about try jungi Jesus Christ uwan sikana portai ong apostol Paul la ka shitish ki Rome pralan nong khat khandai hadu arfu argit khat about try Jesus uwan sikana portai sim lawan plat tang yu briu hinraya baro ki jing thau ki jong pa jong u bahabneng ka jing kali ka mi menta ha ka por na ka banta jongi ki paramange kalong hato briu u bat ya kata ka ikhtiar kabala aya u kata kalong ka jingkli na ka banta jonga badang ka banta jongi ka jubab ka bashay kalong obreu ulapan kain lut ya baro ki hukum jong blei
kibia deilam bat kamariang. Kabas ngau si kalong bagi bun kijat jing thong bagi kijat merat kila du no namar kijing pensau ba namar kijing pendu jat kijong kun ben riu ka jing du kalong ka krau naka wei ka pateng syaka wei par ka pateng uwei restart bakerteng Edward Wilson uong bahaki ni gi khendiat snam ke la leit no ka jing du jong ki jat jing thau ki bok ble la bu ka porthei haka shisnam kalong antat la kuma syajar ki jat ki la du no kata kalong bas ngau shir khei ban perkhat ki babon ki jing thong jing tap bat ki merat ki mereng ki la du no naka dau jong ka jing bom sim khia ka jong brio yak ta ka ikhtiar yak bla ahu bolong nong sumare ki ei ki dau ki babon na plan jong ki paraweng yetep ki dau ki babon ki wanra ye ki ni ki jing penjot ye ka mariang lengkot ngalaban bu kumne ka wei ne ki dau jong ka jing penjot ya ka mariang bat ya kita ki jing thau ki bolong ka mariang kalong ka jing penjot no ye ki khlau ki ptap ha ka ba ki jing im ki jing thau badon jing im ki shong ubreu ulong unong penjot yang ka perthai unong penjot ya ka mariang ba ki jing thau ki bolong ka hakini ki phosnam ki wa leit no ki ri jong ka perthai ki kran shaphang ki ta ki project kumno ban penroi state ya ka yo ka kot hakiri ki jongki ho kalong ka badon kam ban wanra ya ka jing roi haka yo ka kot kum ki surok ki lentirel ki dam bat ki wei hinrai harangkat bat ki ne ki lat penroi la wanra ru ki jing penjot ya ka mariang ki jing tho ki tho yangi ba na ki life percent ki khlau ki badan ka perthai menta kuma khat khandai percent ki kila du no hakini ki khandia snam kal no ka jing julor ka jing penjula kalong hakan ka kerteng jong ka roi ka par shushu ki khubor ki tho baka jing du no jo ki khlau ki tap ka perthai kilong antat kumba ar hektar man ka shiminet lani kan long omduna yaga ar 4 million hektar haka shisnam warga nega state Meghalaya jongi ka barit ru hakini ki khandia snam kladu no palat yaga 100 hektar ki khlau naga dau jong ka jingjulor ki khlau ki tap ki obon ja ki ja jing thau ki jing thong ki marat ki mreng ba ki wei kladu no na ka ka perthai ka jingdu no ki khlau ki balong ka ying shong ying sa jong ki ni ki jing thau ba im ka long ka jing ma ba ka jingdu ka jong ki na ka ka perthai nalor ki ni ki jing pom ka jing penjulor ki ni ki khlau ki patap ka ei ka ba ki breu ki le ha ki ni ki si ka long ka jing pondon kam pathar ye ki sbo dawai ba ki dawai bi ban peniap ki khnyang ba ki wei ki long ka jing ma ka ba ap ye ki jing em ki ba dong ka khandau ki ba don ha kal er ha ki ba kum ta ter kini ki dawai bi ye ki ba penan kam kat kum ka juk start ka menta ki long penban ka jing ma ka ba ap ya ka perthai hi baro ka wei ba de ka jing thau ki ba don ha ka sa ka wei pat ka jing penjot ka ba stat ya ka mariang ka jongi ka long ka jing nang bon jong ki karkhana ba ka jing roi jong ki kor ki bor ka jing start menta ka jing nang bon ki karkhana ka perthai na ka bantawan pensuk man penbiang ki junon kam jong khun ban riu kalawan ra ka jing penjot ya ka mariang ba ka jing thau ki ba don haka shibon ki jail air ki ba mi na ki karkhana kal penjabo ya ka air kala penjabo ya ka bar kum ta ter
nakadaw jong kinikil erbi bagi jabo ka perthei ong ki jing tho kla nang kham khluj kat banang mi kisngi lani kata ki ong ka global warming bat kum ju ru ka suin mreng ka nang kala ya bang ong kata ka climate change ki jing tho ki thu shu shu bana kadaw jong ki jing nang bon jong ki karkhana ka jing shit ka perthei nadu ki snam khat praspa edi ka nang kiu da kumba not point New South degree. Bad la ong lada ka ni ka jinglong ka yai puteng ha ka perthei ka jingkiu jong ka jing khluj ha ka bakut jong ka snam arajar shispa kalong kumba iwei point pra degree hadu South degree. Kane ka jing khluj kan pelong ya shibun ba ki ja jing thung shibun ba ki mrat ki mreng ki ban du ja no ka perthei wat ka jing im ka jong riuru kadana ka jing ma bat nalor kata shibun ki jing jia kin jia kan ka perthai kum ka jing rang kyang ka jing shlai ka eryong bat ki wei ki jing jia ka shirkhei ya ka bangim la ban tip ka balai ka daw jong ka jing penjot ka jong riu ya ka mariang kalong ka jing perkhat bakla ka jing long raha ka jing long lalot ka jong ukhun benriu wei na ginong tho bakrau shapang ka jing penjot ya ka mariang utama seja dar uong badar shibun ki daw jong ka jing penjot ya ka mariang hinrai ka ba shir khaitam na kini baro dei ka jing perkhat bakla ka jong briu ba ka jing long kwa lalot ka jong u ngiyo i ki parabanget akini ki sngiru wa ki briu ki kwa tang yelade kumno bangan kama spa kamstet bad ha kata ka jing kwar ha ka jong briu kadon ka jing penjot ka bastet ya ki mar po kando jong kan ka perthai ka jing penjulor ki khlau ki petap bad ki saudong saukun jong ka banamar ka jing perkhat bakla jong u ula penjot ula penyap no ya ki jing thau ki mrat ki mreng bat ki wei kumta klawan ra shibun ki jing hakane ka perthai ka wei pat ka bangila man yo i ka daw jong kane ka jing long jong ka jing bom kit khle ka jong brio ka nya del ba kamariang kalong kata ka nya shun ka nya ka jia bagi thma saudong ya ka perthai kane ka de ka wei pat lagi daw jong ka jing penjot ka mariang ka ban saudong jong i hakaleng jong ka perthai yo i lang bagi khubor ba kaleng jong ka perthai ki don ki jele markanti ka wei ka jat men riu ka wei pat ka jat men riu ka wei ka ri ba ka wei pat ka ri ka don ka je shon ka don ka je bishni ka don ka je kajia bat yo iru ye ki thma na nakadaw jong kini haba ka don ka je le ki breu ki penun kam ye ba bon ki boj khumno ban chop ki nong shon jong ki pat hakata ka je le kla penon ma kam bakla ye ki bom dei bat ki taga long ka jing penjot ya ka mariang ba ki jing thau jong ka ki para banget ngiyo i ki ni sngi bagani ka per ka jong blai ka perthei ka jong i ka don hatmir jong ka jing du no ka jing kali ka na ka por na ka banta jong abat jong i ki para banget ka ka kamram jong i kum ki kristan kum kita ki blas ngotho ya ka jilong kerpang bai jing kordon ki baro bala bu hakane ka sla perthai nrai bala pen sniudur no dangihi idon ya ka jing kit khle ka ba kham kia hakab ya dei ba kamariang na ka banta jongi shimet haga ktien ka jong blai nadu ka kitab ka barim ublai ujupunan kami jing hikai ban sneng langba ki bor kamariang kum ka eryong ka jing shlai ka jing rang kyang bar ki wei ban pen kan mau yo brio bat hikai o bo de ban kan mau iki an ki jong blai
ba unum le palat ya kan ka mariang ya ka bola ai uwe nong tho Alan Marshall ong hakbe day balkanya da bakanya sumar ke mariang wong bo Kristen udon ka benta ka ba krautam banlong unong kit khli na ka benta ban penne ya ki saudong saukun jong kani ka perthai de ka kamram ka jong Kristen ong Alan Marshall ka jingkali hakan ka por kalong ka ka bang ikom ki khon Kristen nginle na ka benta ban pensa ya ki bo blay ula ai ka na ka perthai hakan ka por ki parawang ngadon tang lightly ki benta ban pasat jemot apdeng jong ilang baro bangnya perkhat bangnya puson ka we ni kita kalong kom ki Kristen ngire ban ri ban sumar ya ka perthai namar ki khon jongi kilong ki nong yo kenti jongka ban ri ban sumar ya ka ne ka perthai namar ki khon ki jongi kilong ki nong yo kenti ki jongka ka ktien uble ge tho baka perthai baro kalong ka jong trai bau breu ulong nong yo kenti lamba kita ki we ki jing thau ki jong blai ya kane ka jong long trai u blai lapan shisha kat kom unong rwai sam ka sam sis pa ar punyo ka khot ka balai ka ong ki khon ki long ki nong yo kenti u trai ka mod ki baro ka porthai ki de ki jong trai bat mangi ngilong ki nong yo kenti jong ka bat ki khon ki kti jong i kin sa yo haki pateng banwan shu ya kane ka jinglong try ka jong blai ya ki badon ha ka perthai la sakhiru daki wei pa ki jing thau ha ka samu David khat khandai khot ka banin kom ba sau la ya thu ang to ba wat ki simbeneng bat ki wei pat ki jing thau ki ai ka burom yo blai ko mu nong thau jong ki ba arpat kabangi ngide ban le kom ki Kristen kalong mangin kala ka mot nagi jing penjot ya ka mariang kum ki bange shimet bar kum ka balang ngide ban kala ka mot nagi jing le ben nagi jing le klamakor ki be dei ba ka mariang ba ki jing thau ki bar ka bun sin ngi le de ka batip Tongin kut jengmot bangin om penjak liya show ya kena mariang bangin om pom pathari ki dieng ki sit bangin om peniyap ki mrat ki mreng bangin om prathari ki jaklia hagi saudong ki saukun jongi bat bangin kut jengmot banom penmi yakil erbi banom pendunai ki dawai bi bat ki wei ladangi de ban emba ki jing snew yaki bangilawan rahi hadu kan ka klipman henry da ka cingkala mot nginget po blay unsapun khiapat ya kan ka perthai ka bangi im ublay umap ya kita ki bakala ka bamot baru kloy pen khia ya kata ka ri ya ka baki ki kwa ktien ka jong blay haga kita ko a chronicle lenong hinyo khot khat saw kong largi briu jonga ya ki bangala khot ka kerteng jonga kin penrit ladi bat kin duai bakin phai de glenti bomman jongki gumta tengan ngau na beneng bangan mab ki pop jongki bangan pen khia ya ka ri jongki ki parabange iran kam mi ke jingkala ko mot nagi jingle bom dei jongi ki open jot ya ka mariang tongin kala ka mot lesi ki parabange nga perkhat bahakan ka por ka menta ka bangi ban syong ki yeng ki sam nama unu khnyang chingpang corona virus bagane ka chingpang covid-19 ka bangi ong kalwan jia hakan ka perthai kalaban long ka daw jongki pop ki jongi ki pensu si oblai namar ka jing penjulor jongi ya ka mariang bade ki jing thau ki jong blai
ai bakani ka e ka belajar haka perthai barokawai kan khot kan pengen mau yang abadengi ki bangai bangin lej hakmat jong belai bangin dua hakmat jong udah ke jingkala ka bamot bad bangin pla ya kita ki jing ki pop ki jongi hakmat jong bad bangin pan map no belai bad bo belai yes kam bo belai un map bad pen kiapat ya kena ka perthai ke jongi ka bakhado kum ki bangai ngirban priang ya ke jinglong sordar kum nong sumar ya ka mariam ki kristan ke deban priang ya ke jinglong sordar kum unong sumar ya ka mariam haka testament ke batamai ka kedau syai ba ke jinglong sordar kristan ka de ke jing trei lang mon sngo bha badu blai lani ong partnership badu blai kalong ka jing slok ba ka jing yok bentalang ha ki jing kerku ki jong blai larangi pule ka shiti beneng kongkorin sau lenong kat khot iwei bar ar ka ya thu ingi ba ka jinglong sodor kristan kamon ka jinglong atkar ki jong u ha ka bala aibori u halor ki dong rembo bleu la shani ha u na ka benta jong kenrat jong u para bangai u bleu la ai hang u briu banong sodar ya kana ka perthai barban sumare ka nado kita ke badan jing em mar ke bom dan jing em ei ko pen sngop hai ngi kalong bagi dap da ke jing kemen habang yu i bagi dan shibun ki seng jo ka perthai ki bla tre shitom kum ki sordar banwan rai ki sngoto hagi bon ki breu shapang ka jing sumar ban penne ban pensa e ka mariang bagi jing thau ki jong blai nama kata ublay uyoi ya ke ei bangile ki kristan ki deban shem ya ke benta jo ke jingkit kli ka kham krau ban ki ni ki seng jo ka perthai ban mi shakhmat ban long kita ki nong da ki nong sumar ya ki jing thau ki ublay ula thau ha ka perthai bada bangile kumta ahangin le da ka jing it da ka mensim jo ka jing it ngin sri ngin sumar ngin sensyar kana ka perthai bat ladangi le kumta kana ka perthai kan longbiang ka perthai ka syongsuk ka syongsan bar ka perthai ka dap ka biang na ka benta ki jingdon kam ki jong briu hin rai ka tien ka jong blai ki paramai kong lada ngim le bargim sumar ya kita ki jing thau ki bo bleu la thau kan ka perthai kalar bandon kan nong ka bas ngausi u bleu le thulopa bon bishare kita ki basong ha kan ka perthai ha ka kitab Isaya ka nong arpsaud khot ka ban kong le tho ong kumne ha khami utrai un pen sudai khando bon pelong ka ja kenja yaka on pen kelak hongpong yaka bon pen sange yaki basyong haka komjuru haka gospel ka jong Lukas khan runong khot iwe du khatlai haka ka parsi jong trayu Jesus Christ phang sordar bom hok utrayu Jesus Christ yatho bahaka ya ka biang utrayu ka kam unwan ban panjing khain nau to sordar baldau syambo long ubom hok yaka kam jong on simno na u kirong ki kentien ki basngau sirkai labu yang badengi ki pramanget banong ki sodar yang naga perthai kumnong i trei ladangi long ki bom hok ka basngau si kala ban long ngin du no ya ka hok ka bau blai ula ai ngi ka naga perthai haka kitab jing pen pau haka lenong ka bakhat wei ka khot ka basau uyones haka jing itu pau jong u uyo ibo bleu songsi kita ki breu ki penjot ya ka perthai badu bitar ng bada jung ki ong ga ne ga khot ti kila ki bitar lap kita ki kenja ben riu bakata ka jing bisyar jong mek lajia bakata ka ya ben bisyar ki nong yap baban ay ka nong haki syakri jong me kita ki nong ya tulpa ba kita ki riu khoj
bada kita ke besepti yame kiba red kiba ria kiba khrau batri ban penjat no kita kiba penjat ya ka perthai kini ki kintin kilong kijing yo it kilong kijing yo I kijong u Yones ya ka ek bau blay Ukraine ba u blay u sausi kita kiba penjat ya ka perthai baru ong balada kita kim sumar ka perthai unwan ra ya kata ka jing bishar ba kata ka jing bishar kalong ka jing penjat yo brio ki para bangai ka khubor hakane ka por kalong ka jing khot kalong ka bakar ki na ka banta jongi ki para bangai bangin shim mi ka jing kit kle bala penshet hangi kum ki sodar jong kane kamar ka perthai ya ka bangi dei ban ri ya ka ba ya ka bangi dei ban sumare ka nang ba kin ne ki bo blay ulabu nakabenta jongi to blay un kerku ya kana ka khubor nakamta ka buram jong u amen nile po ka benta ban penwai no ekane ka jing shakri jong yu blay to blay un kerku ki baro ya gla pendap nakabenta ka buram ka jong u yin ruai ka jing ruai ban ruspa life ho sao na ka batmai chispa nru huwei na ka khamrim trai pelaj ka kerku ai ka jingsuk haporu na ka mana gospel jongme agin bam da ka bango jiruai ban ruspa life ho sao trai pelaj da ka bakerku ai ka jing sok haporu nakamana gospel jong me angin bam da ka bangu to pendam ka do nu jong da ka jing ngô banane tingin ya ro ya me ju nom bat ki angel khôi boneng tungin ri wai tungin ya ya u ko pa ban u khôn ya u men sim ru ju nom hallelujah amen toin penwai no to ai ba ka jing ai ka dap biang ka jong tribe on open im jong Jesus Christ ka jing jong bleu pa na bom jukut lammat ki slawat thiang ba percai bor ka jong men si makhut to ai ba ni lai blei sarangkat lammat ngi dorangkal me ki yeng kristan ki jongi hakalang ka ri ba sata ka percai nadu banta si bom jukut ru amen